Yagni benta jong kubor la OneRSP daga fatafat online shopping store. Banpen state ekakam halor ke jingte ekawai ke college UMLA ke Jurang constituency uba sostene sotun lembru MDC uba Victorani ke lej ban Jurip ek jingte ek model degree college kabla sedang mantai hapo pathar khma ha kabla kenturu u contractor uba pentre ek te ekakam bon pen state kat bala khnang bo on la wan pleno ekashen Kuman chupen pau bakate ka model degree college kader ko college sarkar baning kong Hariboy district balamang pisa lingba ka Rashtriya Uchchatar Shiksha Abhiyan haru kumba khatwai klor tingka balasdang ru bantre na do kasnam baladep na kabenta ka arts commerce but science stream Harian ka Jurip yakani ka college uba sostene sotun uloong bakadag ba pelong yu banle Jurip hakate ka sngi kalong mantip hadu kat no ka jing state trekam barkat no bakakam kalayat Henry galong ka basngo kamen banyo idla ki jongi khamat pakakam kalaya chat ha ka balak mi lanti ru bashen on salaban pleno yaka na ka benta ka jingmuntoy ki khon samla ka than hi brokaway Ngasong ban penpau ya ke jing sokmen na ke por ha ko bangai iba ka college ka construction ka progress jong ke ka kam ka along very advanced kalaya bahasa khmat ban ngai ka jing kublai ru contractor badon lang ke por ibala tristom ban pen long ya ke ka jingtai ke college namar ba hagapor ba ki initiate ning kong gede arja khatra banai June but hadin nang ta kilayo ban sedang ya kam banai February jong 2019 sementara ngi haduk gede kapor ke klimat mementa bangidon ngili iba kalong ka kam hiklalong palat ya ka 100% teng so komen haduk dakta namar kan long ke jingmentoy nagamta ki kena school baro ki kena pulih ki bardon ni kata ka jing gejing thang gejing ki ban continue ban tengi gejing pulih gejing ki but kini ke college ke baningkong ka government model degree government college ke baningkong ha kini ka than kejongi ban nga so ban penpau gejing sokmen bakan long ke jing mentoy na ke banta ki baro ki students ki badon ha kini ka than western hi riboi brokoi bat kumju ha ki ka consensi kejongi hi brokoi Nakaliang uba sostene sula aru ka jing kublai ka bakarpai ka sarkar na do menteri rang ba ka jala o menteri ka tanat pule puthi ki bla perkhat kerpang ke jing kerpat jong o ko mo emily na ka bentaban kentiu ka pule ka puthi ha ka te ka than bar ka jala hi brokaway dengan penpau ru sasisen ya ka jing kublai ya ka sarkar chief minister education minister ya ka jing sbun ya ka jing snap ya ka jing jinglong lakloi ke jengki ban sngap ke jing kerpat ke bamangi don na ke benta ke jing ke jong ki paj ba ke badon hakene ke dong western bhoi bat haka consensi hi barok koi